Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dob yeng jongpi. Kaseng New Trap National Youth Movement ha ka skibalang ka khatlai tri unai tung arajar arpuar kalapha da jing tho show menteri rangba ka jilla ukondrat kongkal sangma bandawa yak sarkar jilla badai ban mangkam praphau na hispa ekitrai ri trai mulong ha ki private sector ki badan hakani jilla ki nongilam kaseng ha ka jing kren bigidap thai kubor kida ong ba ka ni jing dawa jong kaseng kalong hadien balayo i ka jing bon chipa palat jong ki nong thep kam ha ki tanat tri kam jong ka sarkar ha balai tang kawe ka posru kadi ka memorandum kalong halor ka phang ka jing dawa ya ka sarkar Meghalaya ba kadai ban siem ya ka sinja ban wara no ya ki kendon an ha ka bede ka jing pha kam ha ki private sectors ka balong adu prapo person ya ki trai muluk jong ka beri ni trap ka jing balai ngi dawa ya ka ni nak sarkar kalong ba adien bangilai i ba kini ki private sectors kambun sian he haba ki wan kini ka ki wan setting ye ki industry ye ki kam ki jongki company ki jongki hapo ko beri new trap ka jongi kam dan kanu ka agreement lanya ka jingya te kular ba sarkar Meghalaya ha ka ban aikam ye ki samla ki jongi kipun ki samla jongi bela pendat ye ki jing pulih haki kerdan master degree, haki kerdan degree graduation, kiba pendap haki kerdan undergraduate class 12 pass, kiba matric pass, bukumtar terter. De kido no eka kabukser ke jongki. Namar ba kamdon kanu ka kamdon an bersarkar ka thau nak bentajong. Jongki ni kisamla ke jongki ba kam jam. Ya ke celah Meghalaya. Latip mentakum kawai nak ke celah kaba bodam ki samla ki baklam kam kerja kidan da ki lakmot ki samla ki bam yo kam ki bam yo jam bat ki bala bakla no kelentia ke jongki nak daw jong ki bom dan kam don jam bat ke jing celai jong ki kam sniu kalong ru ba ki samla ke jongi hadian ba ki la pas ki jing pulih kim yo kam kim yo jam haba kim yo kam kawan ka depression ki jimut perkhat ke jongki nda kawan ke ni depression ka jing thakli ka jing snow joki ba kila kutlat ta hakane ka jing snow joki ba kila kutlat ka yalam bakal ti ki ta gadam ka por ba ki pulit ki yo kem ya kini ki ba kai drops ki bun ki kena wala nang la start ki ba ki drops ki bun ki kena ki ba dik kenja ki ba shuya charum chaneng shu em kenja ka kya boleh ki anang ki la start kim don kam kim don jam talada ka sarkar ka long concern lane ka sngau kit kya shishan ka banta jong samla jongi kuma ka sarkar na ka por ka karen ki kintin ba ki samla ki dai ka lawai jong kari ba ka chat benreu ki lawai jong ka jilla Meghalaya handrai lada ki samla jongi kim yo kam kim yo jam shai ka lawai ki jongki hatu kini ki samla jongi ki chu im sa mo padang ka jing duk ka jing duk hatu kini ki samla jongi ki chu jet sa mo na ki kimi ki pa ki jongki hadin kila adat ke jing pulir bidang hab bam sak nak kimi pa kani ke jing long ke jongki ke penlong ki bakin wan ha ke jing tension ke jing kulmar ke jing mut perkhat haba ke kulmar ke jing mut perkhat khadu elam bakla ke jing long ke jing em ke jongki dala elam bakla ke jing em ke jongki kini ke samla ke dan ke por bekile ke kam ke bom sung tenat war ke melang salang te nagalian ke sang hi belengi wan ra ya kini ka ngelipa ikni ke memorandum sak sarkar jala kalau mbak sarkar jala ka lale aklat ya kini ka lain hak beri kun ka kam nak tak samla ke jogi kini ki factory ki baper ki wan setup ya ki factory ki jongki pa jala ki jongi klam ba ai kam ai jam ya ki samla ka beri new trap jongi ki babon ki dekhot ke sang jongi ki ba pas engineer ki don betah tun rengun ba pas engineer bapas mechanical electrical engineer ki susong ye menta kitu we arngut menta ki dang tre po Mahindra kita ni kini company ki ba perum tu te handrai
Kiba pun kini ki factory. Ansiong ki cement factory kidan. Kini ki steel factory. Hakini industrial estate apa berni kidan. Halne apa Umiam industrial estate kidan. Ka cement factory apa Giant Hills kidan. Kini ki factory paper lara kadan syak jing perukam daki spakno daki hajar ki samla jing kini akam kini ki factory. Handre namar bamdan mono modo besim kya kini ki factory ki wanra daki beri ke barabar. Kat bangilet bancak hakini ki factory setting up jeng kini ki non tribal ki bawan nabar gi iba ki kam ki jam lah kini elok daki banbar. Tesai kalau ki samla jing. Kum gasan ni sngau ba ban penbahai ki imlang salang hapo gajat bendri ko jungi kalong ba ngin hap ban pelio akam ya ki samla ki jungi. Lada ki samla jungi ki biang akam gajam na thrai kim dot por ban perkhat ki ki kam ka. Wat manga mo phil ada ni biang akam gajam ngim dot por ban perkhat kam ka. Mo te kaju ikalong kini ki samla jungi na ta kadau ka sang kala da pha kini memorandum ba ka sarkar ka ban le ye ngin sadang let ban ya kendo ya ka sarkar na ka por sa ka por la da don kam. Kalau bayi jungi kena sembahi, kadon baik kaya dong bahi, lembah kikam kijam, nomor baklem kikam kijam. Saya kalau bayi jungi, kumnung ini ayah, kumnung ini abang, kumnung ini start dia kata ke family life, jungi kena sembahi jungi. Balai bakal jia kumne, bakal saya ngahap ban di mana surkar bah, kadang macam mana ya ke an, bahkan deserve baik berapa persen lagi spak haki private sectors ki beper. Namar ba kat sebangi lek kat sebangi pai ki kme ki kpa jo ki kena semla ki sekren ni barbor ki oi ni ba haduk mentaba ngin pat yo tiak dak besuk mensiam namar ba hadim bagi kundungi kila dep ya graduation post graduation kila dep ya ki line ki beper ki specialize ki line ki beper hendrai mata ki shong hier kam tam pin de lek chono kundong bon ba ki kena semla ki bla pas ya ki BA graduation BA become BSc dan BBA ki bla pas kajing mentoi na katu kajing pas juki kam don ai tang khandia du ndai bepi ki haban lek man chalu man le drep klum kanu ka experience hakta ka kamrem juki na kata kadau habang ni pek na kaliang jong seng habang ipek perman yang jing long jong pertayang ni hapo state jumi ni I sai kedar ba ka sarkar haduk mentahi ban ong ban perkhat I kena samla kam don tak dia eru tang jing perkhat bakin yo kam yo jam kumbo ong presiden menia presiden ong ba mena ong ba ada ki kena samla kim yo kam yo jam kata kamut kin ngop hakikam ki basnio kin ngop hagindo gindo ki ta ki ba let's say ban pai biang lo tu kalau ka be ki ju ong do ketin parangi ong an idle mind is a very dangerous mind kisah orang yang kata kentin. Ini nak kalian jungi orang ba. Habang I bagi jingnya fight nam ta ke government reservation policy kepada Sapo yo garu Sapo yo kasi. Ni I bagi ne ke jingnya fight nam ta ke ne government reservation policy kan kata I kejat bendrio garu. Dia kejat bendrio dungi ru kan kata. Rek ai ke bangi bat ngi I kalong ba. Leng nak ban reserve proper percent nak spa. Hakni private sectors. Ki private sectors ki babon ba. Kumba mention I presiden mana itu ki factories ki babon pa handai menta ki private sectors on tang kita ki factories ki banking sectors ki dan kini ki financial institutions ki private financial institution ki dan kini ki educational institution ki dan ki babon pa what haki wei bentak ki call center kini kita iru ki las dan mi hani apo state dungi ki park ki private parks ki prepare ki pon pa gini am tangi apa gini gi barok ni iba hani hapo jela jungi long kapat don kata ke reservation policy ke banbu yang private sectors bakin compulsory bakin aikam ajam prapo na kispa ila julai para bor si companies ke prepare ni omba balai aikam ajam ni kena kasi jungi kajua tang ko ni yo lomba ibri jumpi jimla batre ka kata kelega jubab ke benyo na IPW factory la ni IPW company blame yo ya kata ke jubab kolong ba ka sarkar kamla bersnai kita ki ai pi ta ka sarkar kamla bersnai ka ai ban peni be compulsory prapo no ki spa de ban ai kam jam ni kena semla jungi te ke jing sutu hi jungi kolong ba kini ki companies la da ki la don kam ya ki nomtre yang tu ki de ban pha ya ka application tu ki bakat ningut I don kam
ya ki noktre ha kini ki company jungi kane ga designation qualification kane bar ki salaries starting salaries katne bar ki PF ki you dong sedong kin pha hang te po labor department lembaga employment exchange kenapa ka employment exchange ne labor department kan la ban ai advertise hai kot bor beper kenapa gini yo banjit ya ke bi bo piang bantre ya ta kam ha ki no company ki bu kam ki noktre Iju ipar bor ba ki company ki ongkom tanam marba ki select iwe angut ki bom patlong qualified bantre ya kutu kam lada ki patlong qualified bantre ya kutu kam kata kamot kita resi kenta ar kenta long kilam ni no Henry mata habang iong local employment kamot ba lada ka don ka factory la ne don ka kani ka company hang ni po shlong kamot ba pin select tang i priu no ni po shlong bali amla man select i priu no po Ripoy district na po West Khasi Hills district East la ni West Tenti Hills district kini baro gidi ki local jungi ki pala ban wan tre gini kom private companies ki bodon po shlong begini ki companies min ala di kilu bakin choose the best employees nam ta juki kenapa kilu kin wan tre ni kin grow lang kumba ki grow ki duki wegi ki employees jungi ki employees ki juki te ka point ka ar ka bangi isai ka lomba pi ki wegi state kum ka state Karnataka, Madhya Pradesh, Maharashtra but recently dan hakini ki mak mencip jam Karena kalau reserve nyopau 100% hagi private sectors na bataki local ki joki. Tapi ini mla apo state jungi ban reserve berapa persen kumbang di Bandung berapa persen na bataki local jungi. Kenang bagi kena semula jungi kin piang kata kam kejam ki joki. Dia kini ki belum ba kapan long ini ba ngi kum keseng habang ya serum seneng ni iba kena semula jungi ki bun ki ba ya ut ngim yok kam tinggi pet ba kadon sisa kata kalan lada ke sorkar ke sim ya kelenti batsina ada ka an ban reserve berapa persen nagi spa hagi private sectors kadon sisa kata kalat kelenti ya kena samla jungi bagi biok kami jam ila ju ya keren tadi por bang ila ju ya keren ba sorkar kam tambah deputy chief minister ba presiden tetsong abang i ong ba sa ka unemployment issue po state me clear ka he ba kapun ha ka unemployment issues Jika jumpa kau baik ke bangyo na deputy chief minister ko ba kamu don ko mata ko problem apo me clear don unemployment issues kata ka dai ga wagi yo to lado don ka unemployment issues dekat nu teli ikam ki ba government of Meghalaya kala create na kat nu teli ikam ke government of Meghalaya kala asna nam tagi kena sama jumi hadu tangam ni EP tangoi lu ki pelai ki scheme ki berit ki beria mau kemenang kini aji ngerok kemenang kini yang berdebat yang ke bagi deban ben nyihap ban ben yang bagi hap ban ngerok ini tenang bahwa government of Meghalaya kalau pelai yang tu skim lembaga agriculture ban lembaga ke tourism department katu ke PI ya kalau tiba no alisi kena semlajungi kin jawab menteri ya gitu kita bijak retang kali keempat long aspak teli kali apa agriculture department palong aspak teli kali apa tourism department ke palong Rengi don kam susu kampun syak iki kam dijam. Kum kan usahangi pet ya kirkot. Hagi jing pas jungi kena semla jungi. Hagi jing pas ya ke emboss dan ke jing apply dan ke jing ke appearance jungi kena semla jungi ya ke emboss haus nam arajar apo. Kalau palat sampau hajar ngut kena semla jungi ki bathok ya ke exam matric hang ni postit jungi lembaga emboss sampau hajar ngut haus nam arajar apo. Arjar arpuwe arpu arni expect bahkan nang kampi usu ya kini ga sanpo hajar ngot. Teh tu nomor begini ki sanpo hajar ngot ki kena semlajungi tebla de tok ya kini kiba apiar ya kini ga exam matrix kila long. Ada ki pas ni ki feru. Partially kila long ready na benda bandrung haga yau jadi yetin hakikat kejam. Teh hatu ga government of Meghalaya kalan em ban penbiang ya ki kam kejam sanpo hajar ngot ki kena semlajungi kiba biar hagi matrik exam harusnya arajar apu ar bat dia kiba kam mencuaru atu kesultanan Meghalaya kalau long ready nak create ya kita job lada kamlak ban penuh long dia kena gading di man 2% jungi kebangi di man berapa persen nak spak ban reserve hagi private sectors lada ke government of Meghalaya ke desa ke government ke perkat namta kena semlah
bagi jual keren ki polisian nak por ki bo amba kala wei jong ka jai riau ka dai kena semla tinga banjur mo amba ya government amba klia to sim ya kene ki jing di mandungi bagi jing kerpat dungi ya government amba klia ban sinano ya ka an marmar kenamba kena semla dungi kinjo ban tre ya kam bijam joki ki badai hok sia ki joki bagi jo ya kam bijam kilat ka mai ka ji kenamba ke jing imbuki kinya yang kini opa mentahi kam syam la simkia ya keneka kam kebentar juga samlah jongi berkai ke bangi syai kedar kalong bah kecing kendu jongi ba prestun senam arjar arpo dalam dia uang ladap hilap begini ki company kim penrung ya ki samla jongi pi dai ban syam ya kecing kit kle ban pentip sak sarkar kadang-kadang cikran be jumpa prestun tentang kabom ngimla perpiak keset namar boleh ngim dai kita ki nong trai jong labor department ke labor department ke don ki inspector ki badai ban cek ya kini ki factory lani kini ki private sector bakin pet ba ke jingwan aikam ajam kabyang ne am kat kum ki kendon juga labor department hanai sei kini ki labor department inspector pat kisong kisit idle be po office ki sutai nak suki jadi kini ki nang ilale cek hang ti tang ne po umyam mo ngila daki hajar ngut kita khar bawan naba te kai ke basmosi kalong ba kini ki private sector sepat ki bawan po ke jala ke jongi ki panan kam ni kini ki breu jongi tang hakikam ba ki ha mo la da pilat po ki mil hilap begini kena jongi ki dai tan kinong od dia ha bat kinong pentelun dia handrai haki administrative wing ki imdan weru bayo ketika ka Tengin pet private sector selakan tok mak di pom ki rumah. Tengin pet gini ki petrol pom. Kini ki petrol pom hin I haman lah ki pom hin I baki dan ki kelajat ki barzela. Ki penrung nang tray tangi ki katu kat ni ki kenthai kasi jongi. Da hapo katu ka finance pak ka bede begitu ka manager ye. Haman lah ki pom hin I baki dan ki kelajat. Balai ki kena jongi ki palong face padan se ki become lani ki BSc science lani ki BE economics mo ki bala ban bat ya kani ka post jong kum ki manager hapo kini ki pomru te kai ka palong kalong ba ka sarkar hadu mentau pa prestun kan taj wong ba kamdan kani ka unemployment issues hapo ka state hanrai ni kum kinalam sang balang hadu ka skor jungi tentang langsung set kelut nomor ki samla ki ba phone ki badan siap Bangalore ki try ki kam apo ki hospitality ki phone ki on dalong penawat kam lo sesor sa ni chanel rem pelat ngim yo kam jang ki dan ki power ki samla jungi saba te hangi ki bayat kendu hilap bakani ka employment issues lane employment problems ka jur ba apo state ka jangi hanre ka sarkar ni ba kasih penlang ya kini ki issues tangkum ki issues kan bas election. Tenaga yang juga sengi ngilabu ba ngin sa penlang ya ka jing pensyai pan ba. Sabo khot ki neutral ki district jong ka bri neutral ka jungi. Lain no ga Garo Hills ta ngim ya kran namar ka seng jungi ka de neutral na ka bertaj ka bri neutral ki parari ki jungi ngin penlang ka jing pensyai pan ba bat kan sedang na Shillong ha ka arpo neutral jom tau benahi ngin sedang cik pensat pat ba nama peran ha kata cik pensat pat ba kin sadon ru ki rev champang ki masawan ban ajing mut lane ban ajing kran kita gisni ban ya tandrong lam ya kene ki jingkit ke bakya ki disamla jongi ja hadin juga arku neutrek ngin pernah pas ki program ki bang nang ya na tau ki pensat namar kan on ki paling ha pensat kene kamde tang ka isu ka jongi kesan manla kawai pakawai ka longyen ki don ki samla ki bala nang lasta ki samla ki bala pas ki jingpuli manla kawai pakawai ka yen ka don ki samla ki bom yokam ki bom yojam te lada ki samla jongi bat ki tu ki longyen jong ka bri ni trap kim karsan yangi kam don jingmut yangi ka sang ru bang ki nam ta jaki kene ka kam dai tang jong ka sang ka jong pat ba ro ba klam kam klam jam te kam tam kerpat pi ki press badon bromo ba pin penpriang lem kene ke kubor kena bikin samla jongi kenwan bane snok ti bukaseng hak jing snok ti jong bat dengkat bukaseng ngingit skam ba sarkar kan hab ban sim exchange jam na tan pat urlong kene ke jing dawa ka jong ladang yo proper person ke jing dawa kamot
Kisamla jung hi labon ki bla yo kam kin saduna ki jiksneo kin saduna ki kamkai kin saduna ki khna ki bu di bu at tanglang kin saduna ki khna ki ba yo breu si tangpot ka early child marriage lene ka jing shop kha khna ro ka dei na ka daw ka jing bomdot kam don jam namar ba ka jibi jung ki kam trai kam la sia lamet ka elang samla khadu khlam khaw khlam jing trai khlam jing ta la sia yo breu la sia yo sham kurem ki pat ki pra ki long ye long sa nak ta ka daw ngi shem ba kum ka san ka jing bom don kam don jam ka rat si pun ki jing ka jek don ka jam ladang don kam kan nam don sing hanu noru namar ba sisen bang ibiang ka bai khal ka bai melu ka bai sini ka mot kitu ki long yen ki song sok song san ka bede kitu ki RTI ngilom konsan ba mo namar ba hadu lai jar ndre lai jar lai spa ndre new something mo ngai ba ka kum ka RTI wala file do we rong ba de kani kapan ya kecik telot sarkar but lada lahjar laispa tam lani lahjar tam ka kam kalan lada ka sarkar ka thum kam hakiti ki pos balat aprai kila dunar pa wat samla kala bian ki kerdan kila yorum kam ta kala dunar ka kani kecing pom yo kam yo jam nah tak kadang wis ngolong about deputy chief minister juni kontak bakam dan ka on ka employment problems on kamdan hapo ka state lara kamdan ka employment problems pali kini ki lai hajar tam ki post ki la thali te hangne ka pen bak sarkar ka shu darab jak ka bakalale te kini ki post kum bakalong menta ni bak sarkar kam sim interest ban pendak kini ki post balai sarkar Meghalaya ka sim interest menta ban pendap ha kitu ki contractual basis post namar boleh na kiti contractual basis imat kadan ke jingyo ke jom ke sarkar te nakta kadau iba ki babun ki kamu nila file kawai ke RTI kawai ka office ke sarkar pedang ke badan hapo Shillong ni file sepang ke jing pendrong ya kita ki nong trai ki jongka lembah kata ka outsourcing employment mo outsourcing employee kabak pendrong sutong ki ai kontrak hanor te kini ki kontraktor ki pendrong kabak ka jiksio hantar kalong ba ki sio tang hakador arspa prapo pratan kasis ni kabala violate wat ya ka labor daily wages akru te handi ni iba ngi kum ka sengim kran tham tang sapang kata ka unemployment problem ni kran ru na ka bentai jong ka employment problem kini ke balai kam kini ke bapli ke balai outsource kita ke line department boper la siu ya ki hakador ke baret bat kimdan ya kinu ki jing mentoy ke bagi ban yo kum balong jom kinong trai kam sarkar te kene ke pen iba ka sarkar Meghalaya hi hadu unta kala phel madong sedong te klamda nimla banlan ki jing sisa ba kum balong ka sarkar menta imat kalau don kam ban kitia hadian bangila libo kene ke memorandum ke jungi ke sarkar ke don kam ban ndet ya kanang ba kan pen empat ya kene ke jak bendreu ke jungi khamtom kini ke lai remot ke MLA ke jungi ke ba sulong tang ke no student boss hanu kelam da tet show ke isu ke yap ke em jam ki pat ba jung ke beri ni trap ke jungi ngem ya kran ye spang jak bendreu garo nomor ke garo ke don arf samut ke MLA ke jongki nge kran tet tang na ke benta ke jak bendreu jong namar boleh ladangi bagi parari jongi ke jenjar ke mensian jongi kadap dak jing thang ladangi bagi parari jongi sak nyanban nyemla bansya te nak ta kadau kani ke jing temu jong sang ban dawa prapu persen ru kalau specifically lara ka song hak sarkar mo ke sarkar lar ko onggala ban pen urlong barokhat kita ke private sector sebadan po jela Meghalaya ke song sarkar hanra ya mentahi kum kesan mission specifically ba kini ke private sector ki badan hapo ka brief neutral ka jongi ka sarkar ka deban sim ya ka rai ban pen urlong mardor lada kampen urlong na ka sangin lat chwa sa ki ba lada ni ba ka don ka support no ba dan ngin saya cakmat ya ki program ki jongi nam ta ki pat ki la ki ban pendor ka sarkar ba ka deban pen urlong ya ka jing dawa ka jongi haba ngi don kam ngi kwa kam ngi hab ban ki persa mano ba khat ya kene ka kam ban apply de ka sarkar hadian bagi samla da ka jing trang ki la mare step mat met ki mare ki trai sitom ban yo kene ka kam nomor boleh
hakajuk ke bamentahi barkhot ni kwa kam kene ka alung ke jingpang ibet haman la ka wei pa wei brio ni kwa kam lada ka don ka kam kalau stable ka jing em ka jung lada undan kam ka jing em jung ka sakma ta kom ka sang hi ni snow ban panram ya kene ka jingle jo ka sarkar ba kene ka result na du sam archa ka ndai mo nei ka gitu ka jing kran jo kana ta ya kata ka jingla ka jing bomla jo ka sarkar ngi dep don ayu chalanda ta kom ka sang hi ni khot ni wer kene ka samla ba kene snok ti rangkat ba ka sang ha kene ka jing ya ti jung namar ba ha ka bede ba kene ki samla ki ba yele ya ketika kampulet hantai ka sarkar ka hap panha apa reception policy government reception policy 40 garus 40 kasis and 15 giwe hi cak real te banyak spang reception policy bagi kita ngaptip ke sarkar kan ya da kan ka roster system na kan ya da ketika kemarin ta hadu mentak sarkar ka klaim keren ye kini ki advertisement ki bala adab bania hasiwa ka haikut kan ai ko order roster system te hang ni ki samlam de tang ki dawa bakin yo badrung kampulet mentak question kami ru ka sarkar kan le kumno kan ya da ka hukum jo ka haikut roster system ne kan ya kat kum ka reception policy kata ka de kitensap ka bangiru ngidang perkhat ngidang ekran mane mentak ka haikut ka mahab pihak be roster system tekidi ki samla jung ida le roster system mentak ka kabuk siar jung ki jak beriu garu ngi kitu spotli post ma ki bala pratli yo gi garu artli gede ki we jak beriu kasih jung imdan te hanne ke pedi bala kawan ka roster system la de ki ya roster system kini ki kena jung ki bele kampulet ngatrai dan jakai ki mentau sedan ki hab abdul sedan kata ka de ka bangang susuto mulumala te lada ki ya pada reception policy te kum kesang hi ni sngoba ban kerpat ek sarkar bahkan ya kini ki bala adab ban capcom ki bala adab ban ai advertisement da duk senam ki bala adab ki de ban ya tek kum ketika reception policy ke ba kum ka julok jangan kuat arah sarkar kan ong ba kan aida bakal awan reception system ni persange kini kamla berlong bakin aida ta kai ke ba fil adab la pendap kene kan ya tek kum reception policy kata ka de ki jik sengojo Tengin sakot ikini ki kena in khot lang ikini nota ikini ki nong trai jom ki rapido mo ye bak sarkar menta kala kini jenthat wat ya ka jakpo jakini ki nong kamai art chaka